Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkhang dam kam shym la ktah tang ïa ki nongdie soh, nongdie johur bad kiwei de kiba die ha Ïewduh bad kiwei ki jaka ha sor Shillong. Hynrei ka la ktah ruh wat ïa ki nongdie duma kyllaiñ. Namar ki la bun ki duma ki la hap ban bret noh namar ka jingkhang dam kaba la neh shi bnai shiteng ei ei. Kine ki nongdie duma kyllaiñ ki dei kiba shong ha Ïew Mawlong, Khlieh Ïewduh, Stanjip. Namar ki kham lah die bha ïa ki shynrang kiba wan na ki thaiñ nongkyndong. Namar ki nongsor kim ju dih duma kyllaiñ. Kine ki nongdie duma kyllaiñ ki la ïathuh ba ka kham kamai jakpoh bha na ki shynrang kiba wan na nongkyndong. Namar ki khlaiñ bha ban dih duma kyllaiñ ka daw ka dei namar kam da ktah than ïa ka pisa jong ki. Katba ki nongsor ki sngew standard palat kim ju dih duma kyllaiñ namar ki dih beit da u sikret. Ki la ong ba u sikret u shong dor 60 tyngka haduh 100 tyngka shi song. Hynrei u duma kyllaiñ da ki thied haduh 100 tyngka ki la lah ban dih baroh shi taïew. Une u duma na ei ne? Une na Bynther. Une na Bynther. Une uwei pat? Kajuh hi kine ki. Kajuh hi. Te kane une pat ka dor kano? Une da 1 kilo. Da 1 kilo, 650, une ba hynñiew, une ba phra. Te ba lockdown kumne katno kilo shait lah die ha shi sngi? Don ka sngi ka sngi ba. Don ka sngi ba 10 kilo, 15 kilo. Kumta hi, da kham wan ki customer ba rim te kham lah die, da ym don ki customer ba rim te kiba thymmai te don teng ki shim kai tang ban ïoh ban die. Da lah die ki kna re mynta. Te ha ki por bym pat lockdown phi die katno kilo trai? Bym pat lockdown lei te ka duna ba ka ïoh, mynta ba lockdown ne teng teng ki kim bun ki dukan ba pli. Teng teng ki la ïa wan shim, la wan shim kumto kat haba ïoh, la kumto. Por ba lockdown te ki ïa bun kiba ïa shong baroh, shatu ruh don, shane ruh don, Stanjip ruh don, ïa ha Ïew ruh don, kumta ka. Naduh mynno phi la wan shong die duma biang hangne? La ar taïew la don hi ba nga wan. Te ha kato ka taïew ba dang khang beit kumto, ngam wan re, ngi shong beit ha ïing namar ba sorkar ka la pynjari lockdown te mo. Ngi ïoh re tang ban mih, wat tang ban leit thied johur ruh ngi hap ban thied dukan shnong. Te dukan shnong ruh don ha ka sngi ba pli, don ha ka sngi bym pli. To, kiba dih duma ki dei ba na ei kiba dih duma? Oh, ki bun ki thaiñ West Khasi kiba dih. Don hi kiba na shane ruh, wei ar, wei ar kiba dih. Dei kiba bun balang te ki bun na nongkyndong hi. Balei ki nongsor kim dih duma? Ba kim ju mlien, em tharai kiba bun balang ki shait ïa die beit, shait ïa thied beit tang kito kiba wan bylla kumto. Ki nongsor shane ki kham leh standard ruh ngam lah ban tip ïa kata mo. Ki shait ïa thied beit ki sikret kumto te mo. Te ba kumta phi kham im na ki nongkyndong ne kham kamai bha ki nongsor ne haba? Da kham ïa kawei ka liang te kham im na ki nongkyndong ki. Da ka lait ka ïew kan. Namar ki nongkyndong teng teng ki ïoh wan bylla shane sha sor te ka mut da Sunday lane sngi Saitjaiñ kumto ki la ïa wan thied ban dap taïew lypa kumto ba ïa bylla man ka sngi te mo, kine la por te. Ki la tang sngi Saitjaiñ kumto janmiet bad Sunday. Bad sngi Poya kumto tang mynstep tang artang kumto ki la beh jaka bylla jaka trei la jok kumto. Kine ki shynrang ki dih duma katno kilo shi kilo ka, katno kane, shi taïew ne shi bnai ne? Da shiteng pawa kiba bylla kumto te ki la dap hi shi taïew. Kiba bylla sngi kumto, kiba trei mistri ne kiba bylla kano kano dei bylla. Hynrei ba shu trei kumto ha ïew te 50 tyngka kumto ki la dap hi ar sngi lai sngi namar ba ki wan namar ki sha ïew te mo. Ka mut ka kham save bha ïa ka pisa ïa u duma kan ban sikret. U kham save shibun u duma ban ïa u sikret. Kaei ka jingïapher? Sikret shi pocket shi sngi ruh ym ïadap la. Da u duma 100 tyngka shi taïew u la ïadap. Sa ka daw u ïa wan thied. Ka jingïapher u duma bad sikret te namar u duma em ki shu shna beit tang da ka um shini kumto, ki la ñiad shyiap ka kumto la pynkhuid. Nangta ki sa ñiad um shini, nangta ki sa teh khum. Te ki ih shi miet kumto ki sa ot u duma, long um da ktah than kein haduh katta katta. Long ïa ki, ïa kum sikret pat te teng teng ki la ih da ki bnai ruh ki sa dih teng teng kham long sniew te khyndiat. Da ki don kiba trei ha secretariat kumto ruh u dong ma ki duma beit na ngi. Ki sa ïarah beit kumto shi pawa pawa beit uni ba kham rah. Kham bha te. Jong u jem ruh u la jem bha. Te shait ïa shim ong ba u kham siew u duma u duma sikret. Te naduh mynno ban shong dukan? Naduh mynno phi ïa sdang? Nga nang sdang mynta sait ïa. Nga shong slem ba bym pat lait ha ka ïew de. Te mynta la shong kumne la don ba wan thied duma? Don hi wei ar wei ar kumto. Te ka long kumno ka ïew? Ka ïew suji hi kumto malu mala. Kine ki duma phi wanrah ne? Duma nga wanrah na Bynther. Ka dor ba thied la thied de ba ka jong ka jong ka dor. Don ba 400, don ba 350, don ba 600. Ka mut ka dang rem dang bha, dang bang. Ka dang rem hooid dang bha dang bang. Te kine ki duma phi die hangne, ki dei kiba na ei kiba shait thaiñ bha die duma? Ki bun ki nongkyndong hi kiba thaiñ ban die duma. Ki nongrep eh. Ki nongrep. Balei kine ki nongsor hangne kim die duma? Shu ba bun ba ïa die sikret ki nongsor pat ki nongkyndong de. Kham thied duma namar kham soi de. Kham sa, kham slem. Ki jan jait briew hi. Namar ki tu kiba kham don ki ong ne rai ki ban die duma kine kiba duk te long. Ki ong kham soi de kim don em jinglehraiñ. Tam ki nong samla ba. Na samla te. Kham ne ne. Ne kono am ba ne. Ne rai am ba te. Hynrei bun ki nongkyndong ne kim lehraiñ. Nongkyndong te kim lehraiñ de ki sngap ïa jingsoi duma te. Oh, betul. Mut la slem phi la shong ne kano snem? Ni snem te ngam la shong ne ïa sa snem sa snem. Balei phi poi hangne kam die duma shu thuh la ngi khyndiat. Poi ne jaka kam die duma namar ba ym don jingbylla re te ngi la mlien ba trei kpa naduh dang sdang ïa duma am. Te ïalam lynti kpa kan ban ïalam die duma ïa ngi hangne. Te mynta ruh ngi im jan hangne. Ki kynthei ki don em ba die duma? Ba die duma kynthei. Kynthei te ngam ju kham ïohsngew re, shynrang te ki bun. Kynthei dem ki die. Ngam ju kham ïohi re ki kynthei.